Sesisian pat ngi ai kublaya fi barok ki badan hagi yeng kisam haga kerteng ka bathiang tam ka jong Jesus Christ. Hoi ngi dap da ka jing sngongo bangi yok biang bangin wan rai kini ka program shi ki yeng kisam jong pi bat ngi nget fi nyok mat jing ker ku kani ka sngiru. Bat shwa bangin sedang ban let ban yaro ban mani u blay ngakwa bangani ban pulia knyat na ka ketien ka jong u blay na ka sam kelenong ka ba shispa khat khandai ka dekhat ka ba shispa san. Bat ngasa kerpat ya fi badan hayeng lambat kini ki kena fin sa penbot yang andang ladat pulia shisian. Tangan le ban pulia kini ka por ka sam ka ba shispa khat khandai ka dekhat ka ba shispa san ka ba ongkum ni. Ka ketien jong me ka long ka syarak ki kejat jonga bat ka jing shai ha ka lenti jonga. Tengah kwa fi baro ki badan hayeng ki heb ki badan hayeng bat kini ki badan kini ka jaka fin penbot lang ringkat bat nga. Tingin ong lang sam shispa khat khandai ka dekhat ka ba shispa san. Ketien jong me kalong ka syarat ya ki kejat jonga bat ka jing shai ha ka lenti jonga tengah kwa ba fin penbut biang sa sisian om biang ka ketien jong me kalong ka syarat ya ki kejat jonga bat ka jing shai ha ka lenti jonga. Tong akwa ba barok ngilet ban pendam lang kini ka por ki jing dwai ngilet ban ya dwai to ngilet ban khap rep lang ki khmat ki jing i barok ban bangin dwai kini ka por Truangi ban ban aingo yame ko truan da benta kani ka por ka ba kordor hoi ko truangi dap daga jing sngo kemen ka jing sngo ngo yame ko try bangi yo biang sa sisian pat ko try bangin pelong ko try kani ka program nganget ko try ba barok ko try ban kani ka jaka kini ki kena ki ban kani ka jaka bat barok ko try ki ba pet na yeng kin yo mat ye ka jing ku ko try nganget ko try ka ketien ka jome ko try ka bangin ai ki khun ki jome ko try kan da rung shaka dono ka jong ki ko try bat kan da long ka jing ka ye ki ko try ngadanget ko try ka jing ro ka jing mani ka bangin ai shame ko try kani ka jaka kalong ka ba pediang hon hakmat jome shimti kini ka por ka ba koro ko try ngi da bukti ka jing alam ka jong men si ma khut jome pen gentang ko try kini ka por ka jing dar kat ka jome ngi ailut shame ka buram hagruteng jisu ngi pan kini baro amen. Dia kini ka por ngin paisha ka wei ka benta kata ka long bangin let ban yaro ban mani yu blay ngada kerpat ye kini ki badana kini ka jakabat baro ki ba pet ne yeng akwa ba firu ki ba pet ne yeng fin yang nagi haki jaga shong jong fi fin yang nang ta fin yaro fin mani lam ringkat bat ngi akwa ba fin le lang ki action nang ta habangi mani yu try ngakwa fin da mani da ka dok no jong fi baro dia kini ka por ngin let ban yaro ban mani lang yu blay Doha kani ka por ngili ban ong lang yaro try we are life yaro try sahisian da ka sur ka ba jam we are life yaro try to ngili ban yaro lang you try kani ka chaka ai ba baro people ki ba pet ngili ban yaro lang you try kani ka por This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, right jump, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Say you see it, this little light of mine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Tapti baro, tapti. Kat jam angin lihat teman shisha ini kecaka It is a good thing to It is a good thing to It is a good thing to Walking in the light of the Lord Says you see it is a good thing Good thing to It is a good thing to It's a good thing to praise the Lord. Walk. Tugin le lang walk. Right come jump.
jump, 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 jump in the light. Jump, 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 jump in the light. Jump, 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 jump in the light. Jumping in the light of the Lord. Dance, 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 dance in the light. Dance, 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 dance in the light. Dance, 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 dance in the light. Dancing in the light of the Lord. I will sing Hosanna. I will sing Hosanna. Singing round before the throne of glory. I will sing Hosanna. I will sing Hosanna. I will sing Hosanna. Singing round before the throne of glory. I will sing Hosanna. I will jump Hosanna. I will jump Hosanna. Jumping round before the throne of glory. I will jump Hosanna. Walking in the light of Jesus. Walking in the light of Jesus. Walking, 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 walking in the light, shouting in the light of Jesus. Shouting in the light of Jesus. Shout, shouting, shouting, shouting in the light, jumping in the light of Jesus. Jumping in the light of Jesus. Jump, jumping. Tugilip-ilip man lang run. Oh, jumping, jumping in the light. Say she see it in the light. In the light. Say she see it in the light. Bugin ay gidi tap to try. How great is our God? Sing with me. How great is our God, and all will see how great is our God. Says you sing, how great is our God. Hallelujah. How great is our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Bakraw lo tra
you sing Jesus' name above all names. Jesus' name above all names. Tugan pun crowd lang utray na gajaka. You are worthy of all praise. My heart will sing how great is our God. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, and all that is within me. Bless His holy name. He has done great things. He has done great things. He has done great things. Says you sin, He has done. He has done great things. Bless His holy name. Then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art. Oh, how great Thou art. Begin right up. Then sings my soul, then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art. How great Thou art. Men siam jonga, men siam jonga. Roya utra, melong bakram, melong bakram, melong bakram. Says you sin, melong bakram, melong bakram, melong bakram. Ngangit fila yo mat jingker kuling ba ka jingi ro ka jing mani ka ba ila yo akni ka jaka bat ngangit kala long shisha ka jingker ku ka ba kraw yo pi ba pi yo ban yaro ban pen kraw yo try bat ban mani yo try ti hakni ka por ngi pa ko we ka benta ka bangin yo sono ka tin ka jong ublay ti shabangan ai ka tin ka jong ublay nga kwa ai kini ki khana baro fi badan na yeng fin shangkhap fin snap ya ka e ka ba ublay udan ban krana gani ka sngi ka hakni ka sngi ngin ka jingi kai ka bangin ai ka le shaphang ki senran ki jong ujisu bat kumnu kum ki hep ki baret kum ki khna ki baret fide ban le khna ba finyo ban long kita ki senran lani ki nong bot ki jong ujisu te gani ka por bangin wan ra ya kata ka jinghi kai ngin le da ka skit ka ba lingkot tinga kwa fi baro ba fin pen shashkor bat penda pet ya ka e ka ba ublay udan ban kran shaka gm ka jong piwe hagani ka por ngin ban sdang no egani ka jinghi kai na ka ktien ka jong ublay ka jihi kai ka bangin ai shapia gani ka pot ka day shaphang ki senran ki jong jisu bakumno kum ki khna ki barit ki hep ki barit finle khna ba phinyo banlong kita ki senran jong jisu la ne ki nongbot ki jong jisu ti hakani ka por nga kwa bangan batai shwaye fi shaphang ka jingmut jong ka ktien senran
haba ang senran kamun ki followers lani ki nong bot ki jong Jisu ki baju bot ya u Jisu bat ki baju pla ya ka gospel ka jong Jisu Kris tinga ngai baro na pedeng jong pi tip ba u Jisu dan khat arngot ki senran finda pet na u Matthias kala nong ka ba shipau ka de khat ka ba ningkong ter hang tu la ya tho ki kerteng jong baro ki khat arngot ki senran ki jong Jisu te hagni ka por senran ba ningkong tam jong Jisu Kris dei u Petras u Petras udai u breu u baju ngau tenat u baju let bantong dok kha bat pen hab iki jar ki jong u bantong dok kha bat u dan ro yu u parau ba kerteng u Andrew bat u niu Andrew ro lem rengkat bat u hemenja u Petras ki ju kem dok kha u senran u balai jong Jisu pat udai u Jacob Bad udan ro yu parau ba kerteng u Yohanes. Bad kini baro arngot kini ki kun jong u Zebedi. Bad u Jisu le ya shem ya kini ki arngot si para hakapor ba kidang penhap jar. Bad u kpa jong ki u Zebedi u Jisu u khot ya ki bakin bot yu Jisu bad kini baro arngot ki bot ya u Jisu. Hadin jong kini ki senran wansa u Philip. But hadin u Philip wansa u Bartholomew. But udai u Philip u balaya kendo ya u Bartholomew u bala jukhat ru u Nathaniel. But u Philip u yalam ya u Bartholomew sha u Jisu. But haba u Jisu ya sham ya u Bartholomew u aya kaktin ka jinga selok. But u Bartholomew na du kani ka sngi u sedang ban bot but ban long u senran jong u Jisu. Hadin wansa u Thomas. Uniro ude uwei na ki senran ki babot ya u Jisu bad uba iet ya u Jisu. Hadien jong Thomas wansa u Matthias. Uniro ude uwei na ki senran ki jong Jisu uba julum kajana. Henry na doba u ya shem ya u Jisu ubot ya u Jisu ban long uwei na ki senran ki jong Jisu. Hadien jong u Matthias wansa u Jacob u konu Alphaeus. Uniro udai uwei na ki senran uba bot bad uba iet ya u Jisu. Hadien jong u Jacob wansa uwei pat u senran uba kerteng u Thaddeus. Uniro udai uwei na ki senran uba bot ya u Jisu. Bad hadien jong u Thaddeus wansa u Simon. U Simon udai uwei na ki senran uba Shitrahem bha. Uni udai u senran uba Shitrahem ban bot ya u Jisu. Hadin u Simon uba Shitrahem u senran uba kaddo e jong u Jisu udai u Judas. Bad udai u Nero u senran uba deno ya u Jisu. Nganget baro filayo i gitu ki kat arngot ki senran ki bangilaw pin i siya pi. Bat nganget dan na pinang jong pi le sige ba pet na yeng pi kwa ban long kum kini ki senran. Fi kwa ban long kum kini ki kat arngot ki nong bot ya u Jisu. Fi i haba u Jisu u khot ki kat arngot. Day ba u khot tangi ki ba rew spa le ni ki ba duk. Day ba u khot tangi ki ba start. Henry u khot wat ya ki nong tong dok kharo fi i. U khot ya ki ni ki ba lum khajana u khot ro ya ki wei pat ki ba trade ki wei ki kam. Nganget ya se dan na pinang jong pi ki kena pi kwa ban long kita ki nong bot ki jong Jisu. But mapiro fin sa long nong bot jong Jisu lada fi dan ya ki nie ki sautli ki eki bangan sawan ra shapi. Namar ka Bible ko ang haba u Jisu u khot ya ki senran. U krem khot tangi kini ki khat arngot. Henry u khot ya nga bat ya piro ban long ki nong bot bat ki jing shai ya kani ka perthai. Tiha kani ka por ngan pin iya pi ki eki ta ki qualities dan ki eki ta ki jinglong ki ba pi dei ban don kenang ba fin yo ban long ki senran ki jong Jisu. Ka ban ningkong e ka ba fi de ban don ha ka jing im ka jong pi ka long ba pin iet ban pulie ya ka ktien ka jong ublay. Ban pulay ka ktien ka jong ublay kalong ka ba don kam kata namar klem ka ktien ka jong ublay ngimla bangin le ay.
Fi fin da pet ru na ka Bible na ka lenong ka basan ka dokhat ka bakhat rio ka ong kum ni. Tu pen shai kum ta ya ka jing shai jong pi hakmat ki brio bakin yo ya ka jing le ba bha jong pi bat yo ya ro ru yo ukpa jong pi uba ha ki beneng. Fi haba pi puli ya ka ktien ka jong ublei fin sala ban long ka jing shai sha ka perthai. Ka Bible ro ka ong na kasam ka ba shispa khat khandai ka bangala pulia mene shaban sedang ka ba ong ka dekhat ka ba shispa san ka ba ong ka ktien jong me ka long ka syarak iki kejat jonga bat ka jing shai ha ka lenti jonga fio ba ka Bible ka ong ba ka ktien ka jong ublei ka long ka syarak ya ki kejat jonga bat ka jing shai ha ka lenti jonga tangna ka daw ngi dan kam bangin iet ban pulia ya ka ktien ka jong ublei lada fi kwa ban long ka jing shai sha ka perthai lada fi kwa ban long ki nong buot ya ujisu fi dan kam ban pulia ya ka ktien ka jong ublei ka baar ka ba fi dei ban le ba fin yo ban long kita ki nong buot ki jong jisu ka dei ba fin duai Fio ka jing duai ka diga badan kam hadu kata nadu ba fi dang rit fi de banang ban duai sha ublei fi de banang ban duai sha ublei ban khat kerpat ya ka kerteng ka jong jisu kanang ba fin yo ban long kita ki nong bot lani ki senran ki jong blei fin da pet no Matthias kalenong ka ba arpun rio kalenong ka ba arpun rio ka dekhat ka ba saupuwei ka Bible ka ong tu syarai tu duai ro ba pin omlet chapo ka jing pen shai ka mensiam shisha ka smart andre ka do ka talat nga kwangan puli biang no Matthias lenong ba arpun rio ka dekhat ka ba saupuwei ka ong kumni shapang ka jing duai tu syarai tu duai ro ba pin omlet chapo ka jing pen shai ka mensiam shisha ka smart andre ka do ka talat fi ladangi telat kat no henry habangi let hakmat jong ublei ha ka jing duai ublei un ai boringi bangila bangi nyele persha yaki no kino ki jing pen shoi ki ban wan banyele ha ka jing em ka jongi dei tangha ka jing duai bangila bangi nyele persha yaki jing pen shoi ki ban wan banyele ka jing em ka jongi dei na kata ka daw nga kerpat ye pigi kena baro ba pin minat ban duai ban wadi ka khamat ka jong ublei man ka sngi man ka por ha ka jing em ka jong pi ka balai pat ka don kam ka bangi dei ban don ha ka jing em khnang bangi la bangin long kita ki nong bot ki jong jisu ki dei ka jing ko ngo haba fi ko ngo ka pen paro ba fi shep ding ya ublei fin da pet nagi proverb ka lenong ka ba lai ka dekhat ka ba ningkong hadu ka ba ar ka ong kum ni ko khun wat kelet ya ka an jonga henry ka dono jong me to kan sumari ki hukum jonga nabaya ka jing slem ki sngi bat ki snem ka jing em bat ka jing sok kin pelang hame fio lada finang ban ko ngo yaki kimi ki kpa ka pen pau ba finang ban ko ngo yu blai bat haba pi ko ngo yaki kimi ki kpa ka pen ba fi ko ngo yu blai bat kan ni ka pen sham sngov ha yu blai hadu kata ublei u iet u kemen banyo bagi kena ki long ki ba ko ngo ka jing ko ngo ngan ong pi barok ki kena ki ba pet ka dan kam hadu kata lada fi ko ngo ka pen pau ba fi shep tiang ya ublei bat ka ba khaddu ka ba fi de ban don ha ka jing em ka jong pi ka donut ka jong pi ka dei ka jing iet ka dei ka ba don kam kata ha ka jing em ka jong ki brio baro klem ka jing iet ka mentoy bangin shakri yo ublei klem ka jing iet ka mentoy bangin shakri yo ublei fin da pet na ka Bible na no Ephesus ka lenong ka ba san ka dekhat ka ba ningkong hadu ka ba ar ka ongkom ni tulong pi na markata kinong bot yo ublei kum ki khun ba iet bat tu phin yat ha ka jing iet kum ba ukris ru ula iet ya pi bat ula it no yala de na ka benta jongi kum ka jing ai ngo bat ka jing knya ha ublei ya ka ban long ka jing iyo ka ba iyo bi fi na ka shithi shaki Ephesus ru ka kren sha phang ka jing iet ba ka jing iet ka de ka ba dan kam tam ha ka jing em ka jongi ki brio tikini ki de kita ki southly ki ki bangi dei ban dan ha ka jing em bangi la bangin long ki nong bot la ni ki senran ki jong Jesus Christ nganget barok fi yo mat jingker ku nganget barok ki kena ki bapet na ki ying ki sem nganget fi yo mat jingker ku ba fin long ki senran ki jong jisu fi dan kamban puli ka ktien ka jong ublei ban duai ba fin ko ngu iki kimi ki kpa bat
ban long ki brio bat ban long ki kena ki badap da ka jing iet ka ba shisha nganget fin bot ye kini ki jing ikai ki bangila ay ha kani ga sngi na ka benta jong pi baro bat nganget kani ga jing ikai kala long ka jing kerku na benta ka jing ka jong pi iwe ti ha kani ka por ngin pin kot da ka bangi ay ka we ka jing ruai ka ba ya dai bat kani ga jing kran tingan khot iki kena baro banginya yenglang banginya ruai kani ga jing ruai nganget barok flayo amat jengker kuling ba tu ka ketien ka jong blay ka bagi lawan ra shaphi nganget barok ki kena fi ki bapet na yeng bat hadu ini ki kena ki benang ni ka jaka nganget ka long ka jengker ku ka bakrau bat an ong fi na ka ni ka jaka la da fi kwa shisha ban long kita ki nong bot ki jong Jesus Christ na do badang red fi de ban don ka do not ka ban iet ban puli ka ketien ka jong ublay ban dwai ban ko ngo ye ki bala he ki kimigi kapa bat ublay bat ban don ka do not ka ba iet ya barok da ka jing iet ka ba ai ublay ka jing ka jong pi nganget kani ka ketien ka jong ublay kan shang sa ka jing ka jong pi ka donut ka jong pi bat pindan kam ya ka di ha kani ka por ngin poish ka we ka benta ka ta ka long bangin ben wai no kani ka jing shakri di ngada kerpa dia pi baro kini ki kena ki bana kani ka jaka bat pi baro ki ba pet na yeng aku ba fin bo lang ki ketigum ni tin wat ki badan hayer aku afin le langkum ni nang tang aku bafin pen bot ya ka jing dwai ka bangan dwai ha kani ka jaka ting aku ba barok ngin khabrep ki khamat ki jongi kani ka por ngaku afin pen bot na din ya kani ka jing dwai ka bangan dwai ong try jisu ni ai mo ya me nga ka benta kani ka por ka ba kordor ha ka bangi yo ban yaro ban mani bat ban yok sngoy ka ketien jong me try ngi ai ngo plat ya me bat nganget ku try menang yai ai yang ngi ka jinglong ka jingem ka ba pin sngo bha ya me ai ku try hikai yang ngi ku try bangin iet ban pulie ya ka ketien jong me ban dwai hakmat jong me ban ko ngu ban iet ya baro trangi sngongu ya me
Risu Mariangi. Haga kerteng ke jong Jisu. Ipan kini baro. Amen. Tahu kan ikapor ngan ban penwaya kini jing syakri. Try ngawan ban ai ngo yemi ko try na betang ni kapor ka bakodor ngangit ko try ka ketien ka jome ka bamela ai ko try hagani ka sngi ko try kan long ka jinger khu na benta jungi wei pe iwei ko try bat barok ki bapet ngi yeng ki sam ngangit ko try menang ya ayangi ko try ka bor ka jing start ko try bangin ang la bangin penbet kum kini ki program ko try ki sngi ki banang wan bat try ngi ai lo chime ka buram ko try bat haga ba wai no kani ka jing shakri ka jingi ko try ai ba ka jing et ba ka jong bleu pa u bleu ko ba u bleu men sima khoi un long lam ka bat ngi bat barok ki bapet na yeng na sam ya kani ka channel but baro ko try ki be shakriya me keleng sla ka perthai na du menta bat chidu ki bam chukot ro amen nganget finang ay pet ya kini ka program but nganget ba fin share lang ya kini ka program ka bangiwan ra shapi shaki weiru ki para khna bakan long ka jingker khu ya ki babon tungin ong laisin yaro you try baro ki ba pet ne yero ngakwa ba fin ong lang yaro you try we are right yaro you try tungin aga jing tap ti ka ba jam you try